Sipor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Lahab ban penslam no ya ka Liengsuin ka bami na Delhi ban let Dimapur ha Nagaland nakada ko jingkem ding jong power bank jong uwe passenger ubadan hak ni ka Liengsuin jong ka Indigo ka Liengsuin 6E 2107 ka Liengsuin riu e riwe not nyaw ubrio ba syong hak ni ka Liengsuin ula tab ya power bank hapok kapala kanang ba unyo man charge battery ya ka mobile jong u Nrei kat ba ka Liengsuin kadang ya suki-suki bat kadang kre ban kiu no syasun upawa bang jong u la kem ding kensan hapok pla marsin yo iya kani kinong trei hapok ka Liengsuin kibala yo jing hikai lepa kumno ban le haba don ka jing kem ding kila le ya ka badon kam bat kila la ban pelip ya ka ding la pensenge no ashwa ya kani ka Liengsuin Sipor ban pej benia la ka shngai ne em kinong let nong wan bat hadin bala de ban pej benia lun la sha bakan let chaka jaka ka bade ban len ka Liengsuin kelas lem kumba arkanta aa Hagani ka jingja amshim na don kanu jingman sawriu kinong tre jong ka Liengsuin ki ai khuble ye kinong net nangwan namar bakim kulmar jingmut satya nakani jingja hnre kilong ki bajai jai ben kumbala bataya ki Riu squat ya các tiên là dòng pin đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai cần rồi căn pa balai phi on gate habangi don la ka jong ka kan tiên khasi khardop lani phalor bli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong Saka weipan, kakten kasi kam juong ban ya kiw yaw up, hinrengi kiw yaw tip. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da Kapatisi TV, nakabenta ka jingmantoy upat ba.